shnong ki don ki riew tymmen mo, kiba pynneh ïa ka riti dustur, kiba haduh mynta ruh ki dang don dang sah kumne kiba thaiñ, lane kiba wet da ki thri. Te ale ngin leit peit ha kane ka shnong ba thaiñ ba wet ïa kane ka, kiba pynneh pynsah ïa kane ka rukom myndai mynthai mo. Ba thaiñ ba wet da ki thri. I don hangne i. Tan i ki. Te mynthaiñ phi. Te mynthaiñ phi. Ka ryngkei. Ka ryngkei. Abun ba lah phi thaiñ. Ere. Ere. Thri ere ni sa wara wara. Tu bana, bana. Te ki thaiñ phi. Tu, ryngkei, kudung da. Ki kriah ki thaiñ phi. Thaiñ kriah ba. To. Te, ngi don hangne phi ba. Kriah ba. Ha. Khublei shibun mo. Ha kane ka por kumba ngi la ïoh jingtip ba la ine phi ba ki don kine ki jingthaiñ mo, jingthaiñ myndai. Te ngi kwah ban pyni. Ale. Ye? I ba hangne kine ki don kine ki jingthaiñ mo, ki jingthaiñ myndai ba ki ong mo, kine ki kriah ki ma. Ngi pyndonkam ha ka ban shut ïa ki doh mo, ban shut doh sha ki lum ki wah. Te ngi don ïa kane kawei mo, kane ka dei ka ryngkei ba ngi ong mo. Te ki don ruh kiba syriem kum ki prah ba ngi tip mo, kiba pyndonkam ha kaba pynkhuid ïa u khaw lane u kba. Te ngi don pat hangne ïa kane kaba ngi khot ka khwat mo, ka jingshoh kba mo, ka jingshoh kba. Kane ka dei kawei na ki mar rep mar riang jong ngi kaba ngi pyndonkam ban shoh ïa u kba. Te ki dang don hangne pat, kane ka dei kata kaba ngi ong ka kudung mo, kaba ngi thaiñ da u thri hi, kaba ngi thad ïa ki jhur tyrkhong lane ki kba, ngi pyndonkam ban thad ïa kane. Te ngi don hangne kane kawei ka polo mo, ngi tip. Kane kaba ngi pyndonkam ha kaba ïoh ban kit ban bah ïa ki mar rep mar riang jong ngi shane sha thaiñ Bhoi. Te ki dang don hi sa kiwei kiwei ruh ki jingthaiñ kiba kham pher kham phylla. Ki tang kine hi ki jingthaiñ ïa kine ha kane ka por. Khublei shibun.